Kublai barok ki viewers session paragane ka video ngin wan rap yang pi ya ka way na ki contents lene ka topic ka ba kongsan ka ba pi way pa way viewers lene nong switch nong jong state Meghalaya pidon kamban tip but pidon kamban husiar namar gane ka video ka dei shapang ka jing sha thok lene ka jing sha scam ka jonga hakini ki nong way shi singi kata hakinong Nigeria hakinong USA namar kini ki scammers ki kam ba ki de kinong US ki kam ki de kinong Nigeria hakaba ki kam ru yala de ba ki de kita ki nong tre jong way na ki billionaires uta u master thank you dengan shu benrap de pikendiat halor ka khana jong ne master thank you de hi content creators kum nga kumpi dada piru pile pi shna video te uju ai ngobha sha kino ki brew ki ba bha ka bok lene bha ka no sip mau uju ai ngobha da ka pisa tikineru ki kam ke nyala de ba ki de kita ki managers jong u master thank you ban ki pha yanga kane ka message mau te kane ke di ka proof kane ke di ka number na po Nigeria page bha mau kane ke di ka number na po Nigeria hak ba ulong nga hai tinggal respon gen te masen respon usen yang ya kene ka message ko boong ba pio give ka ba hadu $100 pio give ban ngin sawanra ya pi harangkat bat ka way ka kali kata ka Mercedes Benz pi kene ka proof ka ba sen shanga mo kebasen shanga ti ngala klumar kli tlem ngala klumar kli ge ngala klumar kli nama kat kata ka $100 ka pisa India ngatharai la poida ka phokru ta ka phokru ti nganong kumno yauta ubriu ngong to kabiang lada ngayo le kabiang te wanbu shanga ban ngada ngokumen banyo ya kani ka pisa tito ula claim ba pidei ban pendam ya kani ka form pik kani ka form ka ba ula phasnga kani ka form jong FedEx mau kani ka company na po USA ka ba supply ki mar ki barem kan thupru ya ka pisa mau te nimda don kamban ya keren ya kani ka FedEx na straight ngan keren ya kani ka jing scam ka jonga ban nang ta ulong pendam ikini baru ki details ailut kerteng kandur nang ta jaka syong jaka sa jong pi ban ka $100 shwa nengkong mo kani ka $100 kum kata ka application fee bapinyo ya kani ka package wa ti to ngaru ngalapor khat langan sen ngam sen ti ngong thrai de de bang ayo sisa kabhai ban sen $100 komut ba habsa India kadang di tang san hajar tangka duna mo te ngalaya keren ngalaya kendu ban ki prok jangang ong pej kani kalong kumne ti kumnongan le hon ngala tip bagi digi scammer tang ba ngan shu panjing mut ke ni kiru tikil ong to shna be lebe te ngala shna ya ka receipt lani kata ka screenshot receipt ka bang asen ke pisa ha ka dollars shaute ubri te ha ka kong ula kli yang pisen daka pisa India ne pisen daka pisa US lani daka dollars nga download ngala ban sen daka nong umlele ai ya ka account ne ai ya ka link Tito ula sennya namar ngong ngadon ki wiki accounts jong ka US dollar kum ka Binance nang ta ki wiki digital currency ki bade jong ka US ti ula sen yang ada ka Binance ngadon ka Binance account te ngashna hi tik nang ka receipt ngashna tik thak kumba ngasen cheki we ngashna kumta ti ngalapeni ngala screenshot ngalapeni ya gani ulange ne umnge ru ya kata ngam tip handai ulong to klasen nam ya kani kapsang ong ha oi la de sen te ong apen poino ya kati package jonga nama application fee ngala dep ngala sen lut iki kerteng ter kumta
ti wong to ki delivery manager kila lej mentai kila poi hapo station aeroplane ti to ngalong kanu kentai wong kan simpor tang henry kunta bepinyo receive lene pinyo pedang ya kenika give ti to hangta ngila continue ka conversation pedang chunga badu te yubriu ti kliak uklano tin ulong ba ba pe ngala sha transfer lene la sha exchange no ya ka duty te la don the way pan ban le na ka banta ban drop ya kene ka package chongpi tingong menota haba baru sikata la ya kren bat phi ti phi ban pon poi ben phi ong em uni ude uwe pan manager namar la sha exchange te ngamla le hende sim une number text u unsa reply unsa kli unsa ra ya kene ka package handu tungkong ying jong phi ti wang uni delivery manager ula poi hapo station airport ti wang don kam sa shi spa propo dollar ban verified lene ban ra ya kene katiar ka jong phi na po US po India ti ngong to sungba ya rap sen lem phi lene siu ma phi ya kene ka shi spa propo dollar hadin bangala yo ya kane ka package ngan sa siu ya pi wan nom ting ngaru ngakren jai mau ha kane por ngala sutu ba ubriu ude uskamar unong tok unong lute pisa online ti wong debit ban siu ma pi ki ba yo ya kane ka package ting ngaru nga em ngam hoi ngan siu kan ngan siu tang ba yaman tahi siu shwa ma pi hang tu nang mandala yo ngan sa siu pan ken pi wan ting te tau la sngap kumta ti ka conversation kumto kala batang wong ngala kali biang ha ela poi ti wong la don ha lenti na kamta ban pon poi ya kani ka package jujuru hadin kata wong ba uni manager ula don kame phi tax ya phi bin tax lani ban ya kren bat phi ula lan hana ula landing hapo India ti skobha se tax uni khnang ba un tip kumno bun ra ting ong ngala de provide yang ki details baro khoi bale ngan chu text uni ula de ban tip ken ngala de ailu de phi ya details baro khoi ngala de send ru ya to ko pisa jong ka application form bale ba pindang kwa chu saya ka te ong to tidin kata ngasung thu kala dam ndri kun taru si singi ru ngala sedang dom ngala pani ki jing dom jing sang ngala de tip bat ngala dom lupa ndre ngan pen ino ka jingdom nga pleng ma me de kita ki ru thok ru score ki nong thok pisa ki scammers pastor idiot tar kumta tar ngala keren yu ne briu henry open jam be hat tu kata open jam kene ke di kalat kalenti ke begini ki kwa ki thau khnang ba ki briu kin ngom ngatim ngatlai hadu ba lada de sisa ki briu ki ba sngau thu kila le rang kimnut shu hande uni namar bokwa ikane ka pisa manse open rate yalade open jam yalade na ukwa khnang ba kite kin ngej ken plan kidisha ki para hok ki para tikna gine tingong shei kata ka pisa ka jonga ka bangla depsen ya meru sanpo dollar panphaino kate ka sanpo dollar hande nga klamsen kate sanpo ngasushna ya ka resin om banga sen tingo ngong lada mem siu ngan wat ya me hadu bandai syam hae meri hae misong wan akstan ngaru ngakam start ban ya me iman ula sngut ula pan map wong ba em kini baro ngile nak benta ke jing bha ke jong phi namar ka package kala di jong phi ngile nak ta jing bha jong phi ti phi wat dom phi wat bita nim de re ki ru thok ru skor ngide ki bale ban ai jing arab nak benta ai ki pai ba kum phi tingonga shi singiru em shano khampoi re ka tha ka package ti kumta wong text you to u manager we bangla ai number ti un sa reply ti ngonga ya me ngam kwa re you to we ngam tip hande ya me bangla text ba me la peni yang ya ka proof me la send yang application ngala de le lu dong sinong pan ngala siuru ya kani ka san pho dollar she e me ja char u klem text you
tinga teks biang menin janmiet upen pai nga menem step ti menem step masuk tu ba kampoi shino kene ke jinga kren tingala blok no ikini ki nomor beli la wane nga ar lightly ki number artli ki na US uwe de na po Nigeria ti nakata kadau ti haswa bangan penkut kini ki briu ki ong hana ba ngila ban message ya pi da kino ki international number mo kila ban na US Canada nang ta la ban na Nigeria la ban na Germany Spain uong hatu kata tangba ngide pan kinong tre jong u master thank you hadu kata ki plan kini ki nong thok nong score hapo ki media menta tinamar kata agar pan e phi ko ki khun kari khasi bajentia sngop ha banda kan dit benriu wat nom ngop kum hakini ki briu ki bakwa bat ki bakthong ya kapisa bat ya ko umsep kechonga kechong phi lada ki ong bakin ai katno ru lada ki ong bakin ai sadaka ksiar daka aeroplane lani daka Mercedes lani daka Rolls Royce ru P1 bit kini ki tangka rukom thok jong kini ki riu po jan po rati kiba ngim itu kiba sa shano ka perthei ngimtit so kata kadai ka jing ai jing mut bat ka jing sneng jongaru shabaro ki pai ba nong snong jong ka state Meghalaya take care husiar namar hakini gisingi kin sabun hakum kini gibreu kin sabun bagi ba sya pendik ba sya thok hakum kini gibreu henry ken mau wat num persang ban ya converse ma wat num ya persang ban ya keren ru lada yu i bagi deki international number directly block ban erase delete na ka phone ka chong phi tangkata hi ka bla ban solve mo yo le se phi duna ka bor jumut jum perkhat yo phi kum ngop phi kum sen ni ka bisa phin sadu e tangkata hi ka jing ajumut ka chonga shabaro kublei shibun ya ka jing pe chung phi ngich kem phla yo nai ni video ibarat ijonga kublei shibun